Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki bahajan ki paramajan ki inin kong ki pentip ki rang ba trong ka dorbar ni saya por pada gading penbenah wei ni semi ka bakongsan ban kong tam ka bangi le namar ban pelit gading tingingim lah dan rega bangile kalong ban lum yaki ni ki kena di bahasa hostel mo ketri ban lum yaki ban yalam yaki sipo yang dorbar ban aisha sipor ka jakas ri ka jakasa ban pendiang ka kasya di ai kat kabala ban pentengen ban penpalai ya ka jing kia mesin ka jing kuslai ka jongki kumta kala ya ka kam la yami kilong kumi ki samla ki rangba ban ya set ya tiu ban ya pendiang ki ba ro khoi ban kala ya baiknya di kumta ndang ilayo ya ka kubor ba kala long ban manyalam biang na hostel nomor ban susong sa apo yang dorbar kamlong hi ki dehi ban poi sela ki jakasa jakasong di jongki bakin kham sno sengai te kumta syo bakin mi ngai yang dorbar la yo ban penlong ya ka jingwai anyu yu blei ba sundan kanu ka jingya ka pa sosi bakila wan pai sok biang hostel menta pat nang ni ki kini pagi joki kila nang wan shao no namar ka school pati kenal no kan long mo te kila nang wan shao no kila nang lek shala yin shala sno te tang kum tai bat kabangi nakal yang kasnong gi so si kada kolong pa kani ka school kade ka mot sa kan mau jongki missionary gi bawan ning kong ban ai ka tir jong play lombang jing nang start but kala syakri katas pak snap kala sei sibun ki rekrau ki rebentai nak ka kilong me nak ka school ngir mentangi susah ko umdum nomor ke bangi jui bar kata ki bangi ni jarung ni jemi bun ki kam ngi syek pendep hne nak ka snong nak benta ka jing bit jing biang jo kini ki school ki badan hajan so si so dia we namar kadai ka we na ki mot sa kan mau jong ka jingwan yang ka tian ublei sya kene ka dong ka than ka jongi tang tang nang ni sya kamat ngingit ba ki bor balang ki ba pek yang ni school kin sa khlie biang ban ya sa kamat ya ka kam ka jing tumu ka jongki bisibu